Ka Nohprah Presbyterian Secondary School kum shibenta jong ka jing benkre ya ka jing rakhi dap arpsan snem ka school ya ka ba on sarakhi house snem arjar arpunriu ha ka sandarik Nohprah arjar arpsan kan pelong ya ka Jingïakob Shad bat ka Jingïakob pen isap lani ka talent show ya kini ka Jingïakob on pelong ha pelau jong ka school ha Nohprah bat ka Jingïakob kan sedang shwa da ka talent show nadu ka por sau baje janmiet bat on board sa ka Jingïakob Shad ha ka por riu baje janmiet ka khusnam na ka benta ki nongjob ha ka talent show kan long shpo hajar tingta ki baningkong san hajar baar bat lai hajar balai bat ka khusnam na ka benta ka Jingïakob Shad ru kan long kumju kata shpo hajar tingta baningkong san hajar baar bat lai hajar balai na ka benta ki jingtep bakhabania ki bakwa pan yeshim benta kila ban telefon ha kini ke number pra sau iwei sau not ar san ar pra lai bat kandai pra san riu kandai pra lai iwei pra